Shubor nakaslem jong unongsan hima. Unong yalam ka Henyo Trap Integrated Territorial Organization uba Donbok Dakhar ulong magajingwan ra ka sorkar padengi ka uniform civil code kadai ka bamyaham. Uba Donbok lang Dakhar ulong baka seng ka sngowan persya jorya ka UCC nakadaw baka jet benriyo ka dan ya kriti dostor ki ba pher ne ki wepan. Ha ka jo ka por uba Donbok ulong babaro ki anjo ka ri India kimla ban penyadai ya ki we ki jilla namar ba ki we ki jilla ki dan ya la ki jong ki an ha kabaya de ki jaka ki puta bat kum joru kan yam karukom shu new president ke hitu loong ba UCC ki ha ban tre kam she ki we ki jilla ki babun ki bade di ki we ki jat nyam ban te la kam ki an ki bam ya ha bat ki emlang ka salang ba don ba kulaya thuru ba ka seng kan saai de ka jing tho sha ka law commission ba sha ka national commission for scheduled tribe khanang man pen sha ye ka jing le persha ye ka kendon lai spa lai pu pra e bat kentop jubor ye ki riulum hapo ka uniform civil code ka UCC ketika one law for one nation beling ong one law for one nation naman ba katkum ka artikel sapusaw kabala penwandor tu kupa jong ka unong tho Dr. Ambedkar tho e constitution jong ka India te ya bamta hini i ba bon kila ya debate ya kata ka UCC bat ka ai ka bakan kata hapo ka jela ga jongi la ka one te ngi na kalian juga HITO nyim da karan than namar ba ke ai ka ba ngi pule bat ke ai bangilap bat kat kum ke historical documents ko jongi bat kat kum ka sectional ni i ba ban terikam ya ke UCC hapo ka jela ga jongi kam long relevant bat ngam tharai ru ba ken la ban penterikam ya kanika UCC baling ong kumta namar ba ladangi page kat kum ya kata ka historical documents jong ka beri nyok trap ne kari kasi ngan kan bekat kum ka ai ke kasi state ka benengkong hi baling ong ba numla ban penterikam namar ba ngidon ya kata ka unique history jongi khasi kai kata ka unique history tharai le se bun kina tengki jet bendri nyok trap kum tip ya kata ka unique history ko jongi ka unique history ko jongi kum balong ka Nagaland kadai ba ngi shimjat na ka kumi kata kadai ka unique history ko jongi but bantong san susu ba borok kini ki anyen dia lena kita ki mainstream law jongka sarkar kami kimla ban gowen yengi namar bangidon lalaki jongki personal law kumka Meghala Nagaland bat Mizoram habia dei bat kanne ka religion ka caste ka culture bat kumju ya ka geographic tengi na kalian ka jungi baling keren ya kata base hak katkum kanne ka instrument of accession kanne ka historical background kanne ka bangila da biya soy hagane ka ayo kabla ayo ya kata ka muhar lane kata asen governor masih jadi tu nomor ba page katkum kanne ka instrument of accession juga jungiru kala keren syai mo habia dei bakane ka legislation ka basan ka ba ongumne in matter of legislation concerning subject of common interest passed by the Assam legislature, there should be some machinery either by representation in that legislature or otherwise set up whereby the legislation where necessary can be adopted or modified to suit the condition and circumstance existing in the Khasi Hills. Kabah Khasi bat kaong kajing thau an hagi kam ki beyadai bat kajing shna an ya ki mat phang ki beyadai benta lang bu common interest kabala penong daga an daga dorbar thau an Assam dei ban don karukam penyai renti daga bu nong hikmat hakata ka dorbar thau an lani dagi wei pat ki jing ya pembe pat ki jing shna an habat don kam kala ban pediang lani ban pembek pembiang ya ka ban ya hak ke kerdan ki jing long kerbang don hapuk hasil baling ang ikaran kumta namar bang ikat kum gane ka instrument of accession ni te ban penlong uniform civil code ta kawai ka da kata ka ba ang ka UCC lani kata ka uniform civil code bang bahkan dei bitang ka kawai ka code bat hadu menta pat ngimpad lani kata ka code ka bawan na po sarkar kami pan kin pentri kumno bat kin wan dagano ko ta karukom jong kata ka code hadu menta kadang dei bitang halaer ba hasun bat kadon ngi kadang don tang hapo ka manifesto jong ka ar hajar ka kandai election jong ka BJP
te ban pentri kam yakani ke UCC hapok ke jela ke jongi khamtam kidi ban hapan ya lingba ki san pusau teli ki kita ke khasi state ka badernam to ke ilaka pat ar ka khandai pat sapok jente hills hapok khasi hills kidan hadu san pusau te ki hapan ya lingba ni kita ki we tangi pat nakaliang ke jongi nakapor ke por ni ban pentri kam jubor namar ba hakoi ke liang dengi pe ye kata ka UCC ngila don lupa ye kata ka so ye ka marriage kane ka succession inheritance hapok ka शिक्षा दल को जुनी तंगा ngi na kalian juga sang ngim so ya hab ba katai ka sarkar kami kan suwan kan su direct bet namar ba kat artikel 44 kala dei kan sai ba dei ling ba ki state te kadai ka kamram jong ka diskonsel ban sna ban punwan dor ba ka hapen ya ling ba jong ka ban sna ye ni UCC ya saya ada pes ke UCC ada kila man penrung ke UCC mentang ya kerenta ipi pet hakapor men hakap men kan ya nai au sia jat mes pak nai khnai tangan su highlight ipi khindia hakapor bekimut ban amen ya kan ka constitution jong ka शिक्षा दल namar bani don hadu spotli ya ki autonomous district council hapok kan na north east jungi te hanni pat lingba ka district council kala ai ke jing tho ong ba lingba jong ka ai kala Kerala dayaki te lingba ka sikya ya ka IOA hadu mentang ngilong kadang la bi ben defend ge ya habi ya dai ka sikya do namar ba dakan mau ba ho sau pu pra ni ya sno bat kari India ni klam ma chma ni shu ya soy ya kan instrument of accession ni shu ya sno umba ni de kita ki nong India ke ba pura but house nam khat nais pa sabu pra ru la ya tir ya tai bat pendrung ya kan ka UCC hatu kopor but hatu kopor ru kila ong ba ya kan ka UCC un sara no hagiwe pat kipor la ni kila bu optional ta ba kandala kari India kala sutro bat kala sude ban pentri kam kan seperti kam ndre mentai la long kum kentin nong wela 7 decades kala ya 7 decades tang hendrei hadu mentangi ngim phadi ira bakin la pas ko ru balinga ong ba ni nak yang kaseng itu ni haban persya ya kan UCC namar ba kawai ka kong hi kum ong ngai phimene maka don ka unique history ka jongka dikasih ke jongi kabar namar ba borok ki an India kimla ban long applicable ka yangi beling ong kum ta pet ha borok khat kari India tang ka jela mekhla ka don ya ka mekhla lan son fa act tangi de benetit pat man ki min stream law jong ka ri India kimlong applicable yangi namar bangi don la ka jong kata ka personal law habaya de ba kan ka religion ka culture but ka geography rum ju te ka ni ka UCC la da ni pet pet ka mainland India hot ka desha bantri kam namar bangi i ba teng ka tu ka Hindu Marriage Act 19 kata ka Hindu code ma Hindu law code jong gitu ka Hindu civil code ilaban ong 1956 da pipet kum gitu ka sati lada ulok uyap ka lok ru hap kan thi lang handing ka kum sapo ka mainland India hoy dai ban wan no ka wai ka uniform civil code nang ban la ban te lakam ko komenta hapo kanya muslim ru ka don ka tu ka triple talak ka ba ka supreme court kam sha shu ban ong ba ong ktian license lai wat ta komot lai lo te ni pat hang ni apok kejela ko jongi babaleng ide ban persya namar ba hadu mentang empat match meja kri India bat ni dang la hiru ban ya keren bat ni na kalian juga hitor min satho shaka law commission bat shaka national commission for scheduled tribe nang ba nim ya shai shu ba kumno lengba ka article lais pa pra pra i ba kimdei ban shu le jubor bat ban kuntup jubor rengi hapok ka UCC PP ong lada ka terekam to ye ka CAA la pas ne nam ye ka citizenship amendment bill ke lada pas hendre ye ka jala notice ki exam ka ngatharai ba lada ki de pentrekam ye ka UCC ru hapo ka mainland India ngatharai ye kini hi area jung ye hapo notice kinom pentrekin exam ki haban exam namar bunyi ton ye ka unique history ke jungi kat kum ka instrument of accession kalau ni pet pi mention kena dengan ka anak
agreement intermat sosial beri berkaitan dengan itu ni. พี่พิละมันองบากำพัดดอนเฮนรี่ลิงบ้าคินีกีกอดที่บาละทอดูไว้อยู่บ่เป่าขมัดบาจนคาเชียงถ้าพี่ได้บ่พี่องบาได้เซกำดันกะ recognition กันนี้กับดังชูวันเช่นเฮาอาราจาคัดอาร์มกับบกีละบาจนคาเชียงละทอชะกะ NCST ชะกะ National Commission จงกะ Schedule Tribe หังนี้กับเป่าใช้บากะ NCST กะอีทุbak kada mention ru bakal ai ru ya kan ni ka kot ban jubab no wood habiya dai bak instrument of accession bak khasi state kan ni ka don hapo ka office jong chief secretary hapo secretariat ni hapo jela mekla jumi Itu lah yang lah juga exception nomor berapa? again kumbong OEP kan ni ka shong be hagite kin ro phongot kinong mi khmat ki bangila pha hapo assembly bakin ya kren bat kumno bakin pembeji kan ni ka jerbit ke cerwat bat skowai ru tong in kadang betek basai ba balai kini ki an India ki wan tanju yang ina ka bor namar ba hadu menta umpat penwan dor juga diskonsel ka bodon hangtai namar balai ngong kumta phi latip ba ka diskonsel ka dei ban yada ye ka khando ba siap ye ka custom bat ye kiwe ya dei bat ka culture ka jungi Henry haya bamenta hi ka diskonsel ka bangi dan hapo khasi jentia ban karo kala long bet kum kata ka ketam ke ba ki ya kai politics belingi ong ba don kampan di politicize no ndala di politicize nda ka babar no igi political parties ban ya kun election da ka symbol ka bala itu da ka election commission di India tang kata hi kanum dan shu ka kaliang persyak nak kawai kaliang te hangta ngisngo begitu ki ban syong te ke shuki yang pa ki CM ki daloi bat ki nokma ken la perangkat ki MMC ki be kon ken la ban penwandur kan ya bamenta hi belingi tengku bat ka sarkar India namar bat ka sarkar India katkum kan soman of accession ka bangi dawa bat katkum ka schedule baki ai kam ya dei shu bat ka instrument of accession Orang dan kita kapoi ka ju ka phang na pi ta Ngoy pi nadu minne ba balingi don kamban di politicize no ya ka sexual ka badan hapo ka jela ga jumi namar ba kat kum ka sexual ka parathri ka ba ka kren ba kat kum ka ba kille menta kam ya hat satya de halor ka ta kanongrim bangila de thok tengru chapo ka Ministry of Home Affairs ban bar no ki political party ban khon election hak symbol ka bla itu khnang ba kinu ki kam ke basa teng du ki kam hima ki right ki laka ka kam snong ka kam thau kan bek no lada umdon shu kai kaliang persya hapo ka diskonsel kan long bek kum ka kata ka khasi National Darbar Assembly ka bandon bek ka jing yatai ka jing maya pun wandur bat ka ba jing ya selok hang tei hapo diskonsel dei ka ba le politics lada nakawai ka parti su ya hun ki ya kan ni la shu ya oppose dei kan da pe shu ya ka jing ben riu ka jing